Thank you. Welcome. Ke Shillong Press Club Komisi Bentau jong ke jing rakhi ke jing yo ke jilla Meghalaya Bapura kala Kner lem ye lagi jong ki kti ban wan ra ek khamat baphu samrkhi hapadeng ki Tymmen ki kru jong ke Mercy Home Shillong bat kum juru hapadeng ki Khunswet ba dei pej da ka sarkar ke Shillong Press Club da ka jing kershan jong ke Jiva Hospitality ke bapin biang jaka shong jaka sa ek nong wan jungok kai perthai kin selit ai ye ki marbam ha ki nong penya jong ke Mercy Home Kini kaseng kinong thokot khubor kalayo ala ru bani ajing ba mi ki Khunswet ki badon ha integrated child care institution badai pet ka sarkar Haka bayadai bat kini president jong Shillong Press Club ula pensha ya kini jing thmu Mengila ada beraki ka kasngi bekerpang jongi sanpo tili ki maumer ngila jam haka jing yo ka jelala ka jong ka Bapura Andre lesi na ka daw jong uni knyang jing pang baki we ki daw ngi lesi ni kumklet ya kasngi ka bekerpang mengiyo ka daw ka di na ka jing len ladi ka jing shakri hop ka jing sacrifice mo bat made bat met bat bor bat app bat snam bangin yo ay kani ka jela hill state Meghalaya remenen ngiklet yaki ngisu kum ya perkhat apo press club lesi kidon napdeng jongki baha katogas ngi san post nem menchua ki risa ki shat ki kmen kamot pran ne khnai lat ne hala kistong andre lesi menen pat kidon ki benta jongka jingem ka ba jenjar kidon ki badon ki old age home ki banum bakak ki kur ki kha ki khon ki prasa ki laklen ki don kum kita ngim dei banlen te nakal Shillong Press Club ngi slow day bang ngin ai burom ya ki long shwa jongi ki balatri bat met bat men sim ban ai ngi kani ka skin ki bakraw da ka ai bam ya kini ki long shwa ki bait meit ki jongi ki bedon ha ki oli jom yaki nakadaw ba ka jingyat ka kerta ki sister ha Mercy Home ki la kerpat ingi bangin nginum ai da ka bam bala dep shet ringin ai da ki dry ration kum khaw sini dai ni tai tingin pinbiang ye ka to ban ngin ai la shai manta ka singipat ngin li ai saki CCIs ki child care institutions ki bapnya da ka sarkar bad ki seng balang tingipan ka list na sarkar ani director social welfare ni skongo yi ba bran ilai hi ka list bat ngila yo ban pinbiang kani baro ka urlong na ka jing trang na ni jing kwa tang jong ka press club ni ka jing etri lang bat ka team Jiva jong iba bablu baro ki pi to kum we na ki rongba jong ka jilla u citizen u nong snong jong ka ni ka jilla jongi uba tur sekmat ban pene pinsa ya ka jing itanan ka jing kho jing suba jong ka Shillong badru ki khapsor Uway ni kinong penya jong ke Jiva Hospitality ulaong bo usngok men bani shimbenta hagi kamban kentiu ya ki imlang sa lang I'm Jiva, the team of Jiva family, which to serve the Meghalaya Day festival, and हम लोग का उपाचार जीवत बसवानी blessings, we wish and give thanks to this Meghalaya Day, and we also feel proud as to give some foods in everywhere in favor of our proprietor Mr. Jiva Baswani, and हम लोग thanks to our proprietor and thanks to this team where we serve our this. Ke Shillong Press Club ringkat baka team Jiva kila yo ru ban sa mi ki song jing bam shaki Khunswet bala penya de ki seng bhalang Kaar koi tari bunai Januari khat khandai spa ni puar la yo ya ke jelayu yes pak ni na ta ti bri tra ni ni yo